Tinaga por na akiblahi ni pi way ki bapet bat ki basngap ki niga khubor ha ki niga por mamanta tinga ngai uplen ko khui pi lang wa ka tin ko jong play ka bangan wan ra shapi ha ki niga por tiga phang ma kwa ban wan ra shapi niga por kalong chpanga chi kai na ubriu ubad ko haka kitab kikam ke apostol kelnong ka balai ke khat kwan kong hadu khat way le thu ingi shpang way ubriu ubad ko nadu ka po jong ka kmi ong ka tien ka jong play mumot nadu tang kha la khat ko ya u ban ong ba uni ubriu ubad ko udu shong krong man la kasni ha khmat jong kata khrdop ba ki khot ka ba internet berkumta ka tien ka jong play ki thu ingi bahaga way kasni u Petros ba Yohanes kila let syak ta ka temple ya ban let ya ban penlong ya jing duai berkumta haba une ubriu uberko ulo i ya u Petros ba Yohanes da kata ka jing kerman ula kmi lenti ba unyo jingerap ai na u Petros ba Yohanes kumta ka kin ka jongplay ka ong ba une ubriu uberko ula ap kemang haba yo i ya utei u Petros ba Yohanes bikiwan syak ta ka temple berkumta ngiu i u Petros ro bat u Yohanes haba kilo i ya une ubriu ubat ko ubakmi kerman syaki kumta u Petros ba Yohanes kilo ong ya une ubat ko tokmi syangi berkumta une ubat ko datang jing kerman haba lu asngau susu ya ta tien u Petros ong tokmi hangi kumta une ubat ko ru tin blek ong ulakmi dengong hau Petros ba Yohanes da ta jing kerman ban yo jing yarap ban yo pisal ne ban yo ya ta jing ai jing isengai hari ke ke i Petros ulo ong yo ne priu ko uong karupa bagakser ngamdon ban ai hame hari ke bang ngadon nga ai hame bat ka kerteng jisu ban Nazaret to ya yakni ka ban syam na kanika kitab ki kam ke apostol nong balai ko ban riu bagi iba bat u Petros ulo syam ya une ubriu ubet ko na ka ti ke jong u bakti blek ong ula penyang yu tau briu ubet ko bakti blek ye thu ka ong ba kumta uniru ubet ko ula kenrong joj bat ula yang ba kita ki masalah ke jong u ki la klan bat ula yo khia ha ka tai hi ka clip mat ong ka tin ke jong blek ha ka khot ba nyo le thu ya ka ne ka benta bat hadien ba uniru briu ubet ko ula yo khia na kata ka jing tko ke jong u ka Bible ke thu ingi ka ong hal khot pra ong bat ulai rong lambat ki sepok ka temple udaya udah sit bat udaya ro ya ublai kata kalong ke gebong ni ubri berko ulale ke jim ju hadin bolo yo khia na ta ka jimpang na ta ka jim ko ke jong u bail ko ong ulale lambat u Petros ba Yohanes syak ta ka temple ka Bible ko ong udaya udah sit bat udaya ro ya ublai ke kemakwa ban syem hang ni kum ka chi kai na benta jongi wei pi wei kalong hagani ka khot ba pra ka bang yu i chpang une ubut ko abo lo ya khia ula le rong syak temple uda ya uda sit ba uda ya ro ya ublai ka basutna kalong ba une ubriu abo lo ya khia shamla mare no shayin lane shamla perkhat no ba unle bela no bonle trele kta no rek bone ubriu bet ko ulale kalong ulale bot yeki briu jong blai syak temple ban aimu ban syakri nengkong yo blai kata kalong ke basutnat bone ubriu bet ko ulale shwabun ba un le shayin shwabun le iki we pakikam haga jing jong u basutnat ulet shwa syak temple ban aimu yo blai ban syakri yo blai ha kata temple kata kalau ke ba ngidon kam ban bot ikan nuksa daga jim jong uni ubri ubetko Henrik was ngusi kalong bon lanet don pat ki briu ki ba mat yang pen khia ka jong trai ki ba mat yang jing khu ka jong trai re tang shuyo khia ki mare no ski kam ki dok ka jong ki ba ki klat no yo blai ki klat no ban aingu yo blai ki klat no ban shakri yo blai ki klat no ban lech shakayi ka jong blai ta kalong ke ke ba snosi ki klat no ya ke ka boblai ule na ka banta ka jongki ha ka jinga lanti jonga ngale kandu ya ba kum kini ki briu ki ba
lapang kilo shitong kata ka jimpang ba shitong bajur sabakin yap no wat ki doktor ru kila ay ka deadline ba kila ban stang da ki tayo lan stang da ki benai hanrei ha ba ki briu jong blai ki let ba ki dua ya ki yo khia na ta ka jimpang na ta ka jing shitong ga jong ki re ko sung se ka lo anda ki lo yo khia ki phet jangai no na ki briu jong blai ki phet jangai no na ka yin ga jong blai kim tre ye ban let ban shakri yo blai ka ta long ka e ka ba sung se ki da phet lai lom lai wa wat haba ki briu jong blai ki let wat ki let yaslok ye ki phet no kim tre e ban up kim tre ban ye kendu ki don ki bakum kita ki briu ka ba ngalai kendu ha ka jingem bagi jingat nanti ka jing shakri ko don ru ki briu ki ba mat ik khia jo try but hadim ki mat ik khia jo try ki da shakri shirham shayo try ki don ki bakum kita hare ke e ma kwa ban ong hane ka long ye ki briu ki ba klat no yo try hadim no try la le bha ye ki hadim no try la pen khia ye ki but den tak dau ka ji kai ka ba kwa ban siam no ne briu bet ko ka long ba ngidon kam ya kata ka donut ke banang masngungu you blay kata ka donut ke banang ya ban shakri you blay hadien bo blay ula kerku blay lo pen khia ya ga jimpang ke jingkro ka jongi ngim de ban klat you blay ngim de ban klat you blay ngim de ban klat no ban shakri you ban lai shi san ban wan shi san ngim de ban klat no you blay u debet ru u to ka kitab sam ha ba chis pa lai ka sam ka khat ba ar ba lai uang hang tu uang ko man sim jangan tukar khu yu try but what kelet ya ki jingle bha jong u baro uba map ya ki jingle baman jong pha baro uba shna ya ki jimpang jong pha baro u debit u kuntu la ka jong man sim ong o man sim jangan what kelet yau try what kelet ya jingkar khu yu try what kelet ya jing khia ka jong try what kelet ya man shakri yu try but I can kon lo chi kai ne banta jong nor jono kita kan ki utra lo pen khia ye ki pang jong pi utra lo kun khu ki em jong pi wat nam klat no you try wat nam phet jangai no try wat nam phet jangai na ka chi sang lang ta long ki chi kai ka ba ngadon ye kon kun tu na ka banta jong nor jono but kom ta let's say kat pi sang in ga khu bo pi su thu ba pi dei way na ka ba kum kita ki ba bulai lo pen khia ye pi pi la don ka jimpang sabab pi yap no ki doktor kila ai ki deadline ba pila ban em stang kita yo rekom no ublai ban khia ye pi ban ban hadien ba pila khia pi jangai no no blai pi phat jangai na ki sen pi jangai ni ki briu jong blai ngong ye pi ka ne ka por ba pin one part show try kala ka mod pan ma no blai ye ka e ba pila le jangai no blai ke ba pila le lenden no blai ba sedang pat ba shakri ban penon burom ye ka ka te jo try ba da shisha ublai un ko khu na ban ta jong pi ba la da pi ai phat jangai no blai la da pi ai don ye ta do no bom sngu you blai ba shap tieng yo ba ka kham sniu kan wan dia ye ga ji em ga jong pi kom ta ka bo blai dang ye pi ka bo blai dang sha ye pi wan kala ka mod pai pa shu try ban ma no blai ke ba pila le landen you try din bo try ka khu ye pi try le pa ye pi pi ka man kala ka mod ban ma no blai yo ye ji kai no ne briu but ko no habo blai pin khia yo ula le drong temper lo shakri yo blai but I pi ru habo blai la khu ye pi blai pin khia ye pi to shakri yo try wan nam phat jangai ni ki briu jong blai wan nam phat jangai na ka jing seng lang ba ngai ka ni ka long ka chi kai ka crowd na ka banta jong i way kam ta ni ka pong pen long ka jing duai na ka banta jong pi le se don manora pi snap in ku bor bon sin pilama e jing le pha ju try bon sin pilama ni pen khia ju try ban bon sin pi jangai no blai bon sin pi jangai na ka jing seng lang kum ta ka ngan pen long ka jing duai pi ro pen long ka jing mon ba pin shakri shil ham no yo try dong an duai a blai nga wan khamat jong ni ka po ban ai ngu i me try wi da blai na ma ka ni ka tin ko ta blai ba ka chi kai mala wan ra ha ka ni ka po ta blai ka ta nuksa ba ka chi kai no ta briu ba ko try you each phong no briu ba ko uba ju shong krong ha ka ta temple try ba khamat ta temple ka khat ba itna try a blai kum no ha ba lu yo khia ba lu le rong temple ba shakri ye me try ba blai changa try blai ban ya ro i me try bi da blai ba kum ta try bi da blai na ka wai ro a blai a ba ro kini ki briu yo sngo kini ki chi kai try bo ha ki ro ita do no ko tai ki nama sngungu ye me ka do no ka banat ba ki nama shakri ye me try a blai hadien me kila ma ki chi kur khu jo me ki chi le pha me ki chi khia jo me ko try ba kum ju
dry la don mano ko tak bi sngo ne ku bo dry bi ablay kila long ko dry bi ablay ki bri ki bam sngo i me dry hadin ba mala pan khia ki jing pang chom ki hen dry phat jinga pan banda me dry ablay ki jinga ne ki jing sang lang ki jinga ne ki bri jo me dry ta ye ki dry bi ablay ai ki la ba mo dry bi ablay ai bi kin pai shme dry bi ablay kin shakri ye me kin ai mo ba kin panan borom ya ka teng jo me ko dry bi ablay ka tuai ngapan ki ne baro ha ka teng Jesus amen. Doblen kur kui pi baro. Bless you.